ki khon samla jong ka balang ya ka tu ka jing ruai ka ba kodor ka jong phi ka balong ka jing duai ya ublei bo un pen klan bo ba un pen slur yang i wei pi wei ha gene ka por ngin yo pan pai se ka tin ka jong ublei bangin yo ban ya slok na ka ha shua bangin le kum ta tungin pai shu ublei ka jing duai atrai bo ublei jong i ba bneng ai ngo eme ka ni ka por ka ba kodor tang sipor ban yo ya selok tang sipor ban shong bat me hajar sin kalang kham kodor ya ki jing sngob habam ne idwai pen dei hangi na markata ba ka jing kodor jong ka mangi shong ki kijat jong me ka long sisa kum ta yang ia blei bangin la ban mi leng ba ka ni ka por jong ka jing selok ka ba khindiat ki breu bala pan klan pan slur nam ta ka kerteng ka jong me kar khui lo jong shakri an plai ka tin ka be im ka jong me ka ni ka por blei along tang ubriu betlot ubaduna nengir wai pen slek pen kentang baka wei ka benta jong ka jing kren kan dei ka ba mami hime kren ko pahalau jong shakri parang ilang baro i wei pi wei pa ba ka ni ka khubor ba ka ni ka jing shakri kan ya leng ba ki hau blei kan yo jaka ki do no jong i wei pi wei ki ba kloi ben pedang ya ka ktien ka ba im ka jong me kar khui ki wei pat ki jing senga ka leng ko pa ki ba ben her leng bagi saul air gani ka por kar khuye kiru baka bor jo me kan yo ban trai lai lo hapring jongi wei pe wei to sngo ki jing duai ko pa namar nga pani kini ka kateng ka jong Jesus Christ menta bat hala karta amen la puli hangi kum to menne ya ka to ka jing puli na ka kitab u Joshua kal nong ka ba arpho ka khot ka baning kong ter ka history jong ki Israel ka ithu yangi pa kata ka jing yat ka jong ki sha kata ka jing lat lut na kata ka jing sakte sakhum jong ka ri Egypt ka dei ka lenti ka bau blei ula pen kre lo pa ya ki ula ya lam ula pen kre bat om tang ula pen kre ka lenti hande wada ba kidang yat kum ta ula bu lupa ya ki an ki kanun ki be dei bat karukom im bat ka yat ka yeng jong ki ula patha lenggo Moses iki babon ki banta jong ka jing im bat kerpang wat iki anjing bisar briuru ula de pen bet lupa bahwa kin sapoi sakata kari kanan kin poi haka blueprint ka bau blei ula de ordin lupa na ka banta kani ka judge ben riu ka ba kerpang para kini ka banta jong ka jing pule new i ya kata ka anjing bisar ka bala pen bet lupa kajingnya dei kumno ban le ya kinu ki briu ki bala shem ya kajing sha ujor lane kala ban longru ya kita ki ban lui ublei ula batha hau Moses wang anda me poi ha Jordan men satei kini ki nong ba re tingen pila le se ban keli ki kita ki nong ba re tingen kini kinong bari tingen kidei kita ki asylum nakamenta kita ki briu ki bale ya kanu ka kam jong ka jing penyap rengkat amdei kepada plan hendai ka baju ka basuja rengkat bat kila ban mare sakita ki jaka ban laj jeladi na kita kinong penhiar keput kesnam bat kila ban don hangta kat hadu bakin da yang hakmat jong ka anjing bisar jong kata ka snong haka jingada jong kita men kisan jong kata ka jaka ngamudur kini kinong ba re tingen kilong thik ko magini kisngi jongi menta kita ki police beat house jongi mo kaleng gani ka sor par ki wei ki benta jong gani ka ri ka bayar ka jongi bat kini ki jaka kilong thik kumta uno breu ubale ekanu ka pop jong kajing penyap briu ula ban mare sata balada shem ya u bau dei unong le ya kata ka kam dei ban IT ya u ban penyap krang ban pen khut no ya kata ka snam ka ba u la penjau henrei lada kumno kata kajing penyap ka jareng khat kam dei ka ba dale khnang am dei ba penyap na ka ba isi ong ka kitab Deuteronomy le si arngot si paralok kele
ban ya tho ding bat kat ba kidang ya tho ding kum ta le si ka wat jong ta ubadang tho iki ding ka slia no no sping bat kalet phalang hau ta bo yang hasenda bat nak kata ka jing dei jo kita ka wat ukelon yap puja kata ka jing yap ka kum kata ulak ban pet sekeni ka nong ba ri tengen barun yo ya ka jing ya da jong kita men kisan jong kirang ba ling do jong kata ka jaka padun don hang ta kat ba kita ki briu kidang don hoi kini kam da ai lat ya ka jing ki ka balai lu jong kita ki briu henrei ka penti kina bakat ba kidang don hang ta kin like na kita kinong penhiar keput kesnam ki balak ban be ban ketong na ka benta uba i jong ki ubala sya penyap kay ka basngo tenat sa pangkini kinong bari tengen kalong bakini ki jaka ki dei na ka menta baro ubriu om dei tangom ta ki jiu dei na ka menta baro ki briu ki badan kam ya ka jingya da ka wei pat kalong bakino kino ki briu ki don ya ka jing tikna jong ka jingya da haki saudong saukun jong ki ken ro bas kem jong ka ta kanong bari tengen ka baki phet nang ta ka wei pat ka benta kalong bagani ka jaka kamlong satia ka jaka ya kinong kam sniu namar kumalong menela da lap ba kalong sisa baki pen yap ya no na ka ba isi dei ban ai tino ya ki sekita kinong penhiar keput kesnam bat kum ta menta bon snem hadin jong Moses Joshua upen dep ya ke ke bala beta dau blei lingba jong Moses baru penyeng ya kita kinong bare tengen henriu teli lai teli sa silang ka wa Jordan but lai teli sa kani ka wei pat ka benta jong ka wa Jordan but what ya kata ka geographical location jong ki labo ya ki hakrukom ka biang ba sa tei sa jong hapdeng but sa thi sa po jong kahima Israel baki no kino ki briu ki badon kam ya ka jingya da kila ban mare syaki pan lo sngo menela puli ke kerteng jo gitu ginong bare tengen ki dei kita ke Kadesh ke Shichem ke Hebron ke Beser ke Ramot bat ke Golan pan ga kwa agre ke por ban yalami ke jingmut jongi syaki ni kinong bare tengen kibau Joshua ula penyeng na kamataki khun Israel padam taki wei pat ki briu kiba wat ya ka jingya da hapo jing ki kerdop jongka bargina khmi ka ka jingya da baki ne kinong bari tengen kila ban ai yangi kerpang hakini kisngi kiba kisngi kiba ma kisngi kiba jenjar haduk kata-kata ki mangingi banamar baki jingya le jongi kamlong ye ka snam lemne ka do henrei ki jing sanshar bat ki bor jong ka perthei nga kwa ban pen yeng bujli dau Jesus Christ na ka menta kita kinong ba re tengen ki ba jong ka menor bat bangan ngin pen yeng yo u kum uta unong ai jing tengen yangi haki bor jong ki jing kendu ba ki jongi ki bangi syam ki ni kisi bat ko ki paralog ba bat ki para bangit ba jonga kumba kini kinong bare tengen kiterwa ya kajing ya da ya baro u Jesus Christ uterwa kum tahi ya pi bat ya ngabaro ba pi ki pet kini ke program ya se donna preng jong pi perkhat mangam de u candidate jong kajing ya dablei de kan ma ba pi ki khon jong u blei bala tha ka dur jong uhi baru blei u kwa ban dup ya pi bat ban ai happy ya ka jing i jong u pat kum bakalong kita kinong bare tengen kino ki bamare seki ken ro jong ki hapok ki ken ro apok ki kerdop jong ki yo ya ka jing da kum taru kalong bahabang mare sau Jesus Christ papi bat manga baro ngila ban laj na kita ki sangkhawa jong ubaman ubak thong ubabe ubapan up iki ba bon jat ki jing reng pa yangi ka ni ka perthei namar kata kene ka pon ka khot ingi bangin phai sekini kinong bari tingen bangin mudur baki yang saudong jongi ha saudong joge jing im jongi ki dap kita kinong bari tingen patungin amare sata banyo ka jing yada
na ubaman ubabe ke jing im jong iman kasngi ki kerteng jong kini kinong bari tengen kidei ke kitin Hebrew na mar kata ke ke bang kwa bangin le kalong bangin khmi ya ke jing mut jong kini ki kentin bari ke kubor ke baki don ban pen ngau padeng jongi ha kini ke por kapor kanum sya ingi bangin pet ya barok khot barok henriu teli na mar kata ngin pet setang tang sau teli na kini kinong bari tengen kabaningkong ka Kedes ong ka Bible ka bala puli mene ha Galilea haulom Naptali layeng kata kanong bari tengen kabaningkong ka bala penyeng Joshua ka jingmut jong kini ketien Kedes kamut ka yeng ka bakentang ka thau kini ka temple ka thau ka yeng ka jong ublay Pangamar tati na bang kelia pile se kamut ayu kata pinong kathau ya ka jing khoi pat ko kilok ba I jonga kani kedai kanong bari tengen ka ningkong kapala rangin mare saka ngin mat ya ka jing pen khoi yangi iwei pe iwei simet barwadi kilong ying long sem ki jongi ngamar tatin mapibat mga baro nyang nut ya ka jing pen khoi Bat kum ki banget, kum ki Kristan, kata kadai banlong kajing ang nut, bat kajing terang kabaningkong Bat kerpang, kum ki digisngi ki bamantah. Kakot yangi kerpang saya kata kajing penkut. Kijing ja saudong jongi, ki penlong yangi ban keli, balai kini kepertai kalong kum ni. Lesi kadai nanga, kadai ka pop jonga, kadai kijing le jonga, kadai kijing le jong, kadai jongi ki briu. Panamar kata kepenlongengi bangin perkat jeliu bangidon kamban pai syauble banyo kijing penku jong palarangin pet sisa kijing im jongi wei pi wei ni baro ia persyang ban be sa kijing khu la kalong ha kijing de hi ngasam kijing de silok si tengah kijing de beki khon kan senrang kan thei ni persyang ban pen pau se ka perthei bat ban yele kat bala ban wan lame kata kajing long ka bahok ka bakhoi kajing de arngut silok sitnga ni persyang kat bala ban long ki bakhoi kajing de jongi banginum yat sabar jong put usam jong kajing te ka jong ublei yangi ha kajing kentang jong kajing long tengah Hakijing de biki khon mangi ki kimi ki pa ni da persyang kat la kat yai ban ayaki ya kajing hikai ka badai biang knang baki khon ki kiti jongi kinum long kita ki terkhai jong ka imlang salang dan ki sa tam jong ka imlang salang hakijing de bat ka kam keduk jongi ru wangi persyang banong ki bahok ki bakhoi ki kam ki jongi ni persyang nim kwa baki breu ken kedau kti yangi la kalong kumnu bangin ong sepang jongi bau besniu baka bambet ka bambiang ki jinglong jing im ka kam ka jam jongki kadon ke jing thu khana sepang arngut sipara kilong ki breu ki besniu ba bat latip ya ki kum kita ki reu ronar ki balelot ya ki jatkam ki bakla bat ki besniu ka perthai ki dei pat ki khon Kristan para kawai kesngi utau wei na kisi parau layap paru tau bakam he ulale chau pastor bolong ku pastor pitip sepang jongi om ka dan kam banya thu ki bakum nu ki breu ngilong ndai tang kawai kan mau anda haba pitep yunu para jonga kelet ya kajing sni jong ya thu tang ya kajing bha jong ubaro paru tau pastor ula syam jing haduk katnu ban ai kata ka certificate ka babha yau ta ubri ubak ka perthei baro kikran ben ya ka jing long jing im jong ka jong ki kumta ha kata ka sngi ka bala poi udei ban tep yau ta upara ulayeng baru long une ubri bagi ne tep menta piatip baro udei ubri ubasniu ubalelo dikjat kam sniu baro ka perthei Henry, habe nu jor ya une perhumen jong udai bohok. Kata le se kala banong kijing perkat biria. Kene kijing sisa kane kane bangi baro ni kwa ya kijing khoi. Nyem kwa baki brio kin kren kin tendung persya ya kijing im jong ila kalong kumno. Namar kata kijing dei baki para brio ke ktin ke kam ke bangile ni persyang ban penpau.
ya ke jing long khu jongi nang ta ke jing long men sim ru ni persang kat la kat yai ban im ya ke jing im ka ba khu hakmat jong blei pat kerpang ke ni ke perthei ka bangi im menta katakan new normal ka bangi im ka bangi hap ni seng kum ni bon na preng jongi lapan khi ki men sim jongi bangin wat ya blei bangin wat ke jing khu jong u ni duai ya u namar ngi sakti ke jing im jongi mangi kwa pen bet namar ngim tip sisa kini ke perthei ke bangi im menta kalong kum no pat kerpang habangi ya kata ke jing tlot jong ke jing long briu kaba kani ke jing pang covid-19 kalapan pau ya kata ke jing long jongi ke bangi mla ban le henre tang ban sanya hauble kapan long yang sisa kum ta pan dem haki kok siu ban wat yo pada ke jing alam ke jong bat bu nangi sisa ya perkat ru balik si day ki jing long jongi ki briu hi ki pan long ya ublei ban walam ya kata ka jing bisar ka jong u haka perthei baro da kini ki klam jing pang ki ba bonjat piong ya kini ka covid-19 piong ki wei pat ki klam ki bang yo snow menta lada kalong ya ki knyang ki ba par haka mariang niu i haki news channel jong ki knyang ki ba khla ki mi haki tayo ki ba le dang menin ngapuli ko kot khubor ikita ki swine flu ki ba sedang ban khie thamai menta nang tade ki wei pat ki jing ja jong kamariang la kalong na ka por shwa ba ka covid-19 kan ke ka ding ka baklang hang thia Australia ka ba bamdo ya ki million ki jing thau ki jong ublei ki ba im ki cloud ki batap la kalong menta saki jing slei la kalong ru saki jumai ba ki ba ja yu i ya ke jing song per ha ke jing long juga perthei nang tangi iru ya ke jing ki thma ba ke jing ken at jong ki thma ha ke leng ka perthei wat ha ka por ka ba kom ka ni ka bangi ri bene perkhat bangi trailang panon lame ke jing esuk ka don kata ka jing le ka ba jur la kalong ha India ba ka China ba ka America la kalong sa tai se Pedeng perthei la kalong sari Afrika nye pulih ki news bangi bangi snow ya ki khubor ki ba snow serke kumba ka jing le jongi ki briu hi kapan wane ka jing bisar ka jong ublei haladihi hangi hi pada mar kata bon ki briu ko magani ka por ni pai so ublei ban wat ya ka jubab pat ka dei sisa lana kuma kene ka por ngimle e kata hakan nupat ka por ken bangin wat e ka jingya da ka jong ublei pat ka jingya lam ka jong henrei wat apreng jong kita ke jing persang jongi ban wat ban ken dek ka men sim jongi sha ublei dei don ki por ka bangi sngo marwei don ki por ka bangi sngo thli don ki por ki bangi sngo ku mangyam la dai ko ki para banget ba i jonga bat ko ki lok ba i jonga ngakwa ban pen sloring i wei pi wei bangin mare sa kedes ngin mare sa katakan nong ba ri tingen ka jongi u Christ ulong ka kedes jongi ma u uni rap ban pen yo hangi ya kata ka jing im ka ba khut ka jing im ka ba dei kat ku mu blehi ma u ulong u blei ba khut bat u dawa na phi bat anga kum ki nong bu jong u bangin long ki ba khut ngap ka ktin jong u blei ka ong kum no henrei kumba uta ubala khot ya phi ulong ubakho to long ma phiru ki bakho haka jinglong jing embaro na bala tho to long phi ki bakho namar manga ngalong ubakho tangu blei tangu Jesus Christ uban ya rap yangi bangin la ban khot chakata ka jing kho Panamar kata compare ke jing plot ki bakumno compare ka pop ka bakumno ka bat yangi hakata ka jing persang jongi ban kot ka jing khu jong ublei u Chris ubalong ka kedes jongi ma uken uni rapan pen yo yangi ya kata ka jing angnut ba ka jing trang ka jongi hakane ka por ka bakum kani pat ka ka bangi dei ban le kalong bangin wan sha u da ka jing snoret pat ka jing pendem bat ban pla bangi don kam yau play barong try ya rap ya
dan kami maaf ru ki pop jonga ka Bible ka pen kan ma yang ladangi plai ki pop jongi ulong ubayai ne baru bahok ban maaf kita ki pop jongi bat ban pen khut yang na ka bom hok paro ladau Chris unjin dalale pop anam don jingkermen yang hendai namar bau Chris ulong klem pop ma phi bat manga ha Christ ngilong janai namar kata ya ngin mare sa kata kanong ba re tingen ka baning kong sa kedes Christ ka kedes jongi un penong khut janai ya pi padenga kabahar pat kanong ba re tingen ka de ka Sikhem ka jingmut jong ka kitin Sikhem kamut kiterpeng parga marta tin la dengan keli pi sngu thu kum no ba ong ka terpeng marta tin pinong thawi ka bor par Sikhem la dengan mare hang tangin Shem ya ka bor kani kelap ban thau ya kani ka bor ba kan jadok kapan nyerap yang ini bagi nyelek persya ya kita ki ba persang ban penjot ya kani ka jing im jongi ya kani ka met jongi ha kata ka jing persang jongi bangin kot ka jing khut ka jong Jesus Christ let's see don na preng jongi kani ka por ki ba pet ya kani ka program oh ngele ya ka thama man ka sngi persya ya ki jing pensoi ki ba bon jong ka do bat usaitan bat kerpang kuma kini ka por lockdown kuma kini ka por jong covid pidon na preng jong ka jingsa te mrao ka ba krau pi persang wat menta pi pe ki programs ki ba pher ban yo ki jubab ya kata ka jing persang jong pi ban yo e ka bor jong ublei ko ki lok ba i jong a nakwa ban ong ye pi kini ka jing sisa baki pop jongi par ki jing klot jongi ki don tang hakaway na ki arjaka par kata kalong kani hangihi lani hau Jesus Christ par nga kwa barong bau Chris jongi ula job ya ka pop ula yu right ya baman bat ma ulong ka Sikhem jongi uban ayangi ya ka bor persya ya ka jong baman par ki jing kwa thala jong ka baro Bible kapan kan mayangi ublay ulong ka jakari bat ka bor jonga ka jingerap bahajan ha ka jenjar na kata ka daw nga khot yangi kibiak sa ya ki jing pensoi ki bun ki baring pa epi ya nginya mare sau Christ ubalong ka Sikhem jongi oron ai happy ya ka juk ka jing job persya ya ki jing pensoi ka do baru soitan nang tagadan sa kaway pat kabor kabangila ban mat habang iwan siya Christ ka Sikhem jongi kani ka kadaw ya kabanta ka bajiliw ya ka jinglong mansim ya ka jinglong jing perkat ka bajiliw ka jongi ya ka emotion ka jongi ya si don na preng jongi ya kani ka por ki ba pet ya kani ka program pimat ya ki mau song mau te ki ba bon judge pimat iki yong ngit pimat ya kijing len shop ki bon jat jong kijing ha kijing im jong pi kala le se ban long kijing pang ki wan ban le persya ka ying ka sem jong pi le si kala ban long ru kijing pang jong nu covid 19 ula pen kyu pen sir ban ha ying play pang pale se kala ban long ki wei pat kijing ki ba mi no ne kata ka jing bamti kena jong ka jing im kata ka jing kermen bat kum ta ter ani le se kala ban long ru ka jing du no ka babon jai ka jing du no jong ka kam ka duk ani ka jing du no jong ki ba eat ba thon ki jong pi kum ka ni ka por pat pi sngo kum ba phim don bor ban ya ka wei pat ka sngi bat teng le si kuma kene ka por pi keli jing keli piong atrai ablay balay pi sumarkti ublay piong balay ablay le si kumu prophet Habakuk hi pilenyar piong atrai slam katno ngan perta bamenom ngap ngaperta jam hame namar ka jingle jubor mamete menom pen im oleh si don na preng jongi ha preng kijing tendung jong kijing ki babon pilenyar kumta
Don kijing shem bat ki parlok ki parjor ki be shong bat nga bat ki pen pau ki umat jongki ki ong pastor duai lem se ngam ti balai ni persang bani im kijing im ka ba hok ka ba khui ban le ka man ka jong balai rai balai uten ju yang ni kat ni ya si kata kala ban long kijing ya yang ti jong pi ngakwa banong yang ni ya ngin mare sa sikhem Christ jongi ulong kasikhem baru yang menta ubakloy banterwa ya kajing da ba kajing pen ko bor hangi utip ya ke ko pipia lengba utip ya ke ka baja hasaudong jong ka perthei bat onom eno ya pi onom pen rem ya pi wong ngan long lembat pi wong wat septing wong ru tuan hanga pi baro ki bathaj bat ki bakhya ka jingkit te ngan penjem ya pi ya ngin mare sa sikhem in yo ya ga bor jong ble hapdeng jong ka jinglen shop jong ka jing ki ba bonjat par ka jing kwa ki ba thala jong ka parthei baro nong ba re tengan ka balai ka dei kata ka Hebron par ka jing mut jong kene ka kentin Hebron kamut kata ka jing te kata ka confederation ka jing te lok bat kane ka dei ka wei pat ka rong nong ba re tengen ka malarangin mare saka lah ada kata ka jing angnut jongi banyo e ka jing pen khut bat e kata ka bor ka jong ublei bat kata ka dei ka jing slok baru ublei kane kanong bari tengen ka khot yangi ya kata ka jing slok bajliu ka jing ring mensim ya kal air play ka basisha la puli hangi menne dai rang ba balang jongi na ka gospel ka jong Yohanes kanong bakat san Jesus Christ uding so wan basisha bat mangi kitnat ka jing ang nu jong Jesus Christ nangi wei pi wei kum ki khun jong u kalong bangin san pat bangin seiso kumno ngila banle kalong lada mangi kitnat ngiai ne how Jesus Christ ubalong uding ba tang kata kabala ban pau hangi bangin long kiba seiso kiba ngosi kalong kiba bon ki khon Kristan nyesa khana ha ka jinge dei ber ka hima ka jong ble kiba bon nangi ngis ngau tenat ban syak pen kian ja man ka khlemat jong ka jing im jongi ngim don ka mon daladihi ban san namar bangim long ki briu ki biate baru Christ para bangit beit ki para lok beit jong ya kwa ban pen kan ma yangi ki kpa beit jong ka Bible Abraham ukpa jong ka Bible udon ka jing dei ka jan bha baru blei pikan mau tu kejing ja ka Sodom mat ka Gomora haswa bu bleu un pen ja ka jing bisa jung udah ka pen hap u slap ding ha ka Sodom mat ka Gomora u let chu Abraham u ya thu u Abraham ya kata ka plan jung u namar ula isi ya kata ka perthei ka bla ut plak jong ka Sodom mat ka Gomora bat snow kumba u Abraham u snow thu ya ka jing mut jung u blei bat ula ya side bat u blei u nga try la dan san phong wat ki u blei ha Sodom mat Gomora ha tu men pen jot no ikini kinong ba Ong ublay la dan san pongot na kamta kita nganong penjay kena kejing bisyara. Baru yadat dor baru ublay uwan hadu sipo. Wang ublay la don sipo kira ublay. Ha Sodom mat Gomora. Ha to men bisyar men penjot no ikini kinong ba. Ong ublay kili iwat ada mesyam sipongot kira ublay. Ha Sodom mat Gomora na kamta jongki nganong penjay kata kejing bisyar kabangalapan ap ikini kinong ba. Kepas ngosi kalong bawa melaban Shem wat si pongut ru kira ublay ha Sodom bat Gomora. Pana kata kata ublay ulapan bisar daga pen hap yo slap ding uba bam tuk ikin nomba. Kei kamang kwa banyalam jing buat hang ne kindat kalong ya kata kajing long kajong u Abraham namar jo kajing ya te lok jong u baru ublay I kumba usngau thu ya kamon ka jong ublay utip lut ya kajing kendek men sim jong u bat kalong sisa kum taru ko ki para bangit be jonga bala nama pi bat mangaru ni don ya kajing long kabay jan bat kabaya day bat ublay
ma phi ban manga ngin la ban sngo thu ban spell ya ka jing mut jong u na ka menta jing ka jing im ka jong ni simet but what ya ka jing im jong ki long ying long sem jong i ngin tip ya ka ka ba uthmu baru perkhat odan bo na preng jong i ma phi ki kmi ki pa ki pe ki ka program ma phi ki khon sam la ru ngila po ya ka ich ki khon jo phi ki la po ya ka takarta ka ba ki la dei ban ya ban pya sabar se ki jaka ki ba kham yar kajing sakri kajing puli puthi ka jong ki la ne si ka song kurim ka jong ki but bon nangi ngile lut ke baro ban wat ya ka mon jong ublei lat satang ka bawat ya ublei but ki ba bon nangi ipet sa kijing yarap jong ka perthei kijing ba yarap lang ba ki star signs ki ba pher kijing yarap leng ba kita kijing batay jong kaperthei ki ba pher ki bor ki barit ni klet no ba don way uta uklor ba halor uta uklor step ka rimingi uba bat ya kala way jongi ma ulong ka Hebron jongi lalangin ya te baru un pen snow bat pen i hangi ya ka ba hatam ka budon na ka menta jongi simet bat kilong yeng long sem jongi ukhot yangi bangin syanya lut hau Pabawon pen i hangi ya ka ka mon jong pi hau blei jong i don second best na ka menta jong i kum ki khon jong kanai ka ba bat ka ba janai sudah ka ba don na ka menta jong pi bat jonga bat ngap ka bible ka ong kum no na banga tip ya ki jing mut ki banga perhat sapang jong pi ong utrai ki jing mut ka jing sukken ti ki jong ka jing sniu ban ai ka jing kermen ya pi hakapor bakut jong pi Nagata-gada ong ke Bible to pin rit yala di namar kata hapok ka kti ba kraw bor ka jong ublei ba unyo pen kraw ya pi hakaya ba bit da ka ba bread halor jong ya ka jing khuslai jong pi baro na ba usumar sukher ma syapang jong pi ya inya mare sa Hebron Kanong bari tingen kabakat du ka mga kwa banyalam jingmut kadai ka beser pat ka beser ka jingmut jong ka kadai kata ka jing taken roba lani kata ka fortification kabakdo ya ka jing scam ya ka jing yada ko ki para bangit menta bangilawan na Shechem para bangilam matru ya ka Hebron na kajing im jongi yang in le sabeser kanong bari tingen jongi hangta on pen schem ya kajing nget kajong pi bat jonga baginom long ki kristan ki bia pen ya kajing nget jongi na kamta ki ki ba hagni ka perthei ndai ki kristan ki biang schem wat ki ba ngau sarong ya ka ka banginget Pikan mau Daniel bat ki paralog jong Kristan ki biang scam ke kitab Daniel ke thu sngau tenat ya ke jing ja ki ba bon bawat hapreng jong ke jing bernyem bersit jong ke jing yap hi kim pendem ya ladi hendai ki yang scam ki brio ki ba scam ke jing ko ki paralog ba i jong ko ki para benget ba i jong Kijing jia hasau dong ka perthei jongi kini ki singi ki mentah. Kilong kata kijing tenjuk ka bakrau. Ya kijing nget jongi. Pat bon na preng jongi. Ma pi ki bepet ya kini ka program kini ka por pi keli. Se ublei. Ha preng jong kini ki Balai u no yangi kumne. Pi keli kita kijing keli, nya keli kita kijing keli. Mangi ki banget nya keli kita kijing keli. Donru apreng jo kijing ya len ti jongi ka bangi snola than ile phai no da ka bangai thau blei nga kwa ban pen slur ya pi ko ki para bangai ba i ma phi yang schem how Jesus Christ baginom shem ya ka jing don jong kini ki sau dong jongi ki balong ki yong ngit ki ba sho ki jing leng shop ki ba bun kum kata ka jing bam don ka jong blei Nima di kijing man lagasgi
Amdei tang banya mat akan kapor, ndei hak amdei kum akan kapor menta sau benai san benai mensuan akan kapor, nya madi kijing Ndei menta namar bakiwan kini ni snow kumba, oh kalat kamja kam krau bat namar kata kalat tenju kijing im jongi, nya mat kijing iki Eryong ki babun jat kijing im jongi, kakot kakia kayok kakot, kalong bha long man jongi, lak tak alut. Hendai seki wei pat ki jaj jing syok ki ba syok yang iru kum ta ki kum ki eryong ki bangim la ban yu i ki eryong ki ba ha ki breu ki pe chengi ki kum ba biang lot ki kelalong kita ki eryong ki ba jar jar ki ba tendung yang i pi teng teng ha ba ki wan ki eryong ki ba syok yang i ki ba ki breu ki i kasuk ki ba a jing rap yang i Ndai habang ya kita kipor jong ki eryong ki ba ki briu ki mlak ban i ka ba mlak ban ajing tengen satya ingi ka ba ki briu ki mlak ban ya rap ingi dalai leiru hang tangis nguthu ya ka bor ka bangi don kame ka jong play badai ha ka ba kum kata ka por bangi keli syai ublay ujob upen kan mau yangi Ulen nyar kumno so ublay kumno hakmi ngalet saprang hendrai umdon batsadin hendrai ngamla ban yo iu sakadyang hendrai ngamla ban yo i yo khmi yo ubu ri era di sakamon bat ngamla yo i ya u shano ublay ngikli kumagane kapor Shano ublay hapeng ki eryong ki ernyet ki slap ki jingjan jar ki mengi syaman kapor ko magane kapor bon apreng jongi ni pen day ka jing mut jongi sa kata ka jing perkhat bahaba ublay udon bat ni Indonesia mi ki jing Indonesia mi ki jing le ka jing im jongi baki ke barok ken suk ken biang ken bha ken yat bet garanti balada ublay udon ka liang jongi nginum don jing hayeng hasem Ninam don jing kayok kakot kakamai kakaji jongi kumno nginong bau bleu don bat ni hendrai menta kumne ngilong oh ngawat ya ngakmi ya hendrai ngamla ban yu ko ki para banget be i jonga ka kwa ban ongi phi gani ka jing sisa leng baki eryong ngila banom yo ya ka ka berana swa jongi nakata ka da ka bible ka penken mayangi ya da ka jenget om da ka jeng yo para prengki por ki ba kini tongin mare namar kata sa beser warai bikini ki jeng leng shop jong ki eryong ki babon kin pen telot ya ka jenget jong pi warong bau ble udon hajan ya pi Usha ya pi bapin ya jikini ki eryong ernyet ka jing im jong pi kenang bapin mak masngut hu ya ka mon jong u pada ka jing it ka ba kraw ka ba udon na ka banta jong pi na ka da ka ktien jong u blei ka pen kan mau yang utrai ulong mau siang jong abat ka kut jonga paru nong pelat jonga ngan khot kerpat utrai kumta un pen im yanga na kinong shun jonga ka bible ka pen kan mau ri ngi ko ong kumne na ba u balong kum u blei hinrai tangu trai baru u balong mau siang hinrai tangu blei jongi u blei ulong ka kut bas kem jonga baru ya lam yau bajanai hakalenti jong u ya gini amare sabeser ban pen scam ke jenget jongi keriong ki bukumno kilaban wan re yang sem pidon kanong ka babha ka bau bleu pen ap ya kita ki biai ne ha paru bleu ni ban kerku ya pi ko ki para bangit bai ha ka bakut namar kata nga khot yangi ya ngenyele shau Jesus Christ kanong ba ri tingen jongi mau ukhot yangi saka jing pen khut naka ji ka jing long jing im ka bom khut ka bangi im mau ukhot yangi saka bor naka jing long tlot jongi hapren ka jing len sop ju jing sau dong jongi mau ukhot yangi bangin ya te lok bat par bangin sngot hu ka mon jogu nam ta jogi
ban mau khot yangi cha ka jing pen scam ya ka jing ngat jongi ha uhi ubalong uding so wan ubasisha khot yangi na mar kata ko ki para bangit bayin se don na preng jongi yaksat ban kot cha ka jing khut yaksat ban yo ekabor yaksat bangin kham i yo Jesus Christ yaksat ban pen scam su su ka jing ngat jongi pikeli nga kumno pastor ngan le kumno khot ya pi ya shau Jesus Christ leng baka ding pana jong tang hang ta haka krung jong ka leng baka jing sat kasnam ka ba khut bat ka ba koridor jong on pen yo yangi ya kata dong nya dwai ablei ba i ya ktin jong be kalong ka ba im atrai ngalai ka do nu jonga na ka benta jongka pangaduai tu ai bakan sem jaka haki ba pet ki ba sngam bat ki bio sngo mi iyang ya blei ko magani ka por ngi don ka me ka jing pen scam me ka jing em jongi ngi don ka me ka jing pen kho jong me mangi long ki ba pop ngalong ba pop ngalong unong pop ba kraw ngadon ka me ka jing sat ka snam jong me man ka kleman Ngiron kama blei, ya ka bor jong meru, ka bor jong me banyarap ingi bangin kot cakap jeng ko jong me, ka bor banyarap ingi try pering ki umat ki bangi yat lenti ki jeng pang bagi jeng jenjar ki babon jaj. Ngiron kama try ki jeng pen scam, yang ia try bangin long ki beri ke ba eat ya me ka dok note baro, bangin long ki beri ke ba sengot hu ka mon jong me try, haki por baro ka jeng em jong i, para blei, ngiron kam ru blei ki jeng pen scam jong me ki jeng nget jong i. Ni pla try ko makan gapor la sat kan tingi ki jing mot jongi sene bat sawai pat ki jing perkhat bam dei ko pa ting tingi la kom e no ki jing nget jongi hamena mar ni sep ting ko pa ni sep ting ni dua ya rap ingi ko pa pangin sngot ho patang hame ka don ka jing tingen jong ka jing pen em ka jing pelat ka basisa adwai na mar kata tu kerkhu yang ni wei pi wei kerkhu ya bar ke bayo ban khmi atrai leng bagini ki kor ki bor kerkhuya ki haki yeng ki sem jong ki haki jing im jong ki simet kerkhuya ki dakakti kapadan bor ka jong me namar ngadwai haka kerteng jong Jesus Christ amen.